Kasngi bakrau jong phi menta uble unkir khu ya phi chicha kerteng jong phi sa nam chata happy birthday ko ophiba uble ya phi unkir khu chata hajing im jong phi inkir khu ime ipa pat uble chai kan rat unda unri hasilenter kajing im jong phi da kini kijing kir khu jonga uble unkit bok ya phi ophiba sikha basuk sikha bakmen nang im suk im san silenter kisnem kijing puli kiba pilek serta jing im to nang pendep la wei pernai jong phi pinyo uble ya phi unkir khu kerdo jing nang jing start kiba uai uble ya phi serta jing im hadu bawai to nang pendep kijing puli kenang ba kibreu kinyaro ya phi da jing im jing kemen ya phi serta sikha basuk ko ophiba happy birthday happy birthday happy birthday to you uble ya phi un nang kerkhu hasilenter jing im jong phi huble shibun ya phi tangkat ne please share like and subscribe uble un kerkhu ya phi paralok ya kershanya na kapor sya kapor te tangkat ne huble shibun. Thank you for